Kawei ni bynta bakongsan haka jinglehniam ban rakhe bat kynmaw burom ka Christmas kalong ban pynkhreh bat pynbiang ka Shyngoid Christmas haman ki iingmane laki babeh ni barit khamtam leilei haka Balang Katholik. Ka Shyngoid Christmas ka kynmaw ka jingkha bat jingwan longbriew Khyllung Jisu Nongpynim ki jaitbynriew baroh haka pyrthei. Hak ni kenti ka Parish Nongpoh kala pynkhreh ka Shyngoid bat itenat bha ka balak Khring bat Pyniapbiej ki pat nong ka Nongpoh. Lagar khu kerdo bala pli pat ba akan dekat Shyngoid dau so blay Gabriel Jalong assistant parish priest Nongpoh Parish hak jingdan lang MLA Nongpoh ba Mirror Bonds im kinongelam kiseng balang nong senshar nong kilong kumilong pa kisama samhon ki balang ki badan akan dasna khatsau kakabut sau ku ar patek nak lu Abraham hadu Jisu Ihapa ang ipule bnia ia kini ki jinglehniam pateng lane ka genealogy jong Jisu kidon ki jaitbynriew ki babeh ka snam ka babeh ka balaklet ha kane ka pateng jong Jisu ka jinglong ka babeh ka jinglong ka babha ka jinglong basniru ngimla bandan Gede jinsisya. Na kata daw ba ka jinglehniam pateng jong Jisu kalalong belum lang haka pyrthei solansa.